Paralong ngap diang sangam habiang yapi shikana channel jonga baru sangawi namar bala aslam ngaklam la shu ban penmi yak series lan yak film te nakadaw ki kam ki jam te yak ba mentaga sngingon ra yapi yakane ka series ka babang ka batyang ka basngatanan baru ka bala ban penkela yak jing im jong ubriu yak im lang salang yak yang gesem baru yak kata ka jing yade jong ubriu baru ble bat ka kerteng jong kane ka series ka de the chosen la ai kerteng khnang yak ka the chosen habala penkela ka se yak ka kamon ba ya utau balajin bar utau balajin kamon ba udah Yesus Kristus balajin da ublay baru balajin da kibriu katkum ka tagajing itu lupa te perlong kani ka series ru kadai ka series ka balajin sisya hapo ka history jong ka perthai ambari kot tang hapo jong ka Bible hendrai ki babun ki kot jong ka history ru ki ong ba kani kadai ka jing sisya bat hang ni series ru ki ai ya kata ka detail ni kita ki jinit ki janan Syabhang kata ka jing im, ka jing hikai, ka jing long, ka jing yai lenti, jong Yesus Kristus baru ya kita ki kamba ki bau lale, ha ka jing im jong ki briu haki por mensua ha ka por bau dang don, bat om de tang haki por mensua, bat ngangai ru hadu menta, bau mensia bako Yesus Kristus baru ble kini lai ha uwe, kidang trai borba hadu menta ban penkela ya ka jing im jong briu ya ka jing kesem ya ka im lang salang, baru kumju ya ka jing yade jong briu baru ble, tengangai bahkan ya ka serius kan yarab ya ka jing long briu jongi berkunjung ru yaki imlang salang. Keseris kelas dang haus nam ubaar kabadai haswa jong Kris batkani ka kantai khanna ka bapli hangni ka bakrteng ka Mary Magdalene lanela ban ong ka Magdala ru te kamla ban yo thia hata ka men de namar ba ka wan hi ka ta ka jingting haka te neu ku pa jong ka anda ha baul ye ba ka ting te ul ai men siam ka da ka ba upan kan mau ya ka ta ka dakhon ka bala tho haka kitab jong Yesaya kalenong ka basau phulai ka khot ka banam kong ka ba ong ba barabor bang iting ni dei ban kan mau ba ye kane kantin ka ba bulu ong hangi utrai ubala thau yame ko jakob bat uta ubala thau dur yame ko Israel what shifting namar ngala sius pa yame ngala khot yame da ka kerteng melong ujonga ti anda ha baul ong kumta kane ka khun jong uru kala yo kenya kata ka jing lai lui Dia kumbahadin arpa prasna meyai ke Mary ru kalahe baru ke syong gesa hapo kanang ba ke pernam. Tang ba ke Mary ke dan jaga jingpang bagi ksut ikrei ki syong hapo jongka. Bat syabaru la yo sngau bau tau briu. Ula perta ula hela ba ke Mary ke la trun ke la krek ban penyap yu de namar ba ke syong sui. Bat haka jing hisyar uklum khot hi yaka ru kum ke Mary ndrei ula khot kerteng yaka kum ke lilin. Bat kita ki paj baru ki khot yaka kum ke lilin. Bat kim itu syu ya ka kerteng berim jengka kum ke Mary baru kila khot ya ka kum lilin de namar ba kita giksut kila syong kila sa po jengka te de namar ba kata ka jingpang syong sut jong ke Mary ka thau jingkulmar ya kita kiba sa para marjan batka te kum ta kila lai khot yo tau rang ba lang da jong ki Farisi ba kerteng Nicodemus baru ude unang hikai ba pau nam ba jong ki kata ka por te kila kerpat hu ba undai ban lejbe ken ya kita giksut kiba syong hapo jong ka Mary tenre anda ba ula poi ula be kita giksut na po jangka tang ba kita giksut ki ong ban hu nginom ting re yame ko Nicodemus na marba memdon ya kabor ban be yagi de hang tau Nicodemus su ula kan randin baru kata ka jingting kala kem yu baru lami sendan na kata ka jaka sa jongka da kata ka jingkenyu baru kata ka jing shifting dia kata kaparu lai bang Matthias udang kre ban le caka trejungu bau long kum uta unong krong na kabenta jengki Roman bau krong na kita ki paradok prasnam jengku long kum bau krong na kita ki parajai benriu jengku tede na kadau bau krong na kita ki parari parajai benriu jengku te kita ki parari parajai benriu jengku ru ki isi u hadu kata long kum bau shit kala kenyaki te anda haba ule siyo syahat ru ban anda haba ule kata jing tre ru un ha benri kenyai tai pajba yo bau syak bia syak bentiu lane yo bau syak keren kum ni kum tai ken takadau un hap on buri ilade bar uni Matthias ru ude ubriu bale khuj bha baru bale kenjing bha hadu kata kamet kap hat jongu dia kata ka poru Simon Petrus udang yesyo yadan tak benta bau yo pisa bar hadin nang ta pade ulalai tong dak kha bar uni para jongu Andrew tang ba uklem yo dak kha bar anda ba ula posi yang pade kane ka kurim jongu kala mai kala bitar yu namarba kata ka kam ka jam jongu kompois HA Tika Mary ru kala kendit mendrio kata kapor buat kala nyan yaki khmut ikhmat jongka. Andrai kensan kawan kata kejingken mau yaki por mensua bau tau nong roman ulabat bor yaka
te hang ta ke jing tieng kalawan baru kita gi bor jing dum kilas dang ban kem biang yaka te kata ko por ke Mary kala yale ban shim ya kata ka slip ba ka tho ya kata ka jing duai ba ku pa jong ka ju hika ya ka ba kan dai ban duai ha ka por ba ka tieng la ne ka kyu ta ka ba ong ba utrai bala thau ya me ko Jacob wat uta bala thau dur ya me ko Israel wat ship tieng rei ke Mary anda ba kala mot ban ong wat ship tieng ka sakun namar ba balai ba kita gi bor jing dum kila khanglat ke nyaka te kata ke jing bom la jong ke Mary te kala mi wut na po jong kata kamra baru kala rung shupo jong kene ka pata shibabon bha ke shinrang bat hangta kala di meroi ban penja thaj ban penja ya kita gi jing khuslai ya kita gi jing shempap jong ka bat anda ba kala adap nangta kala mi syakane ka we ga jaka baru kala mot ban noyam bat ashwa ba kan noyam kala mot ban ong biang ya kata ke jing duai tang ba kamla te hangta kala bret sendon ru ya kata ke jing duai ba ka tho den rei haswa bakan shim yala ka jong ka jing im kata ka simporo kala wan her arsien na kata ka jaka bar ke Mary kala khmi ya kata ka sim te kata ka jing berngia jong ka ban khmi ya kata ka sim kala le ra biang ya ka shakaju hi ka jaka shopo jong kata ka patakiat ken ban hangta ke Mary kala mot ban kata biang ya tau khuri bat kawai den rei kansan u Jisu lawan kata nak te jong ka bar ul ong ba ya kane ke khuri bat kawan kam dei na ka banta jong phi te ka Mary ru kata ka por ha kata ka jing ting ka jing kinyu kala kata e ka men sim bar ka men jong ka ru kom ta kala mi na kata ka jaka te Jisu ru la lebut na den jong ka baru la khot da ka kerteng ka basisya jong ka Mary Magdalene te anda ba la khot da ka kerteng basisya jong ka kala kelih u kumno tim ya kata ka kerteng jong ka habala ju khot ya ka kum kelilin ru Jisu long ha ka kerteng jong phi kam dei kelilin rei ka dei ka Mary Magdalene te kata ka poru Jisu lo ang hakaya kene kantin te kum tau lo ang utrai bala thau ya phi bat u bala thau dur ya phi wat shep ting namar ngala sius pa ya phi ngala khot ya phi dala ka kerteng phi dei jonga ala kata ka poru Jisu lo kata ya ka masuki kita gi borjing dum ki jing kuslai ka leit naka baru Jisu lo kdup ya ka ala kata ka poru kata ka hima jong Jisu Kris pat kata ka mensim jong uma kata ka jing suspa jong u kalawan ken hapo ka jing im jong ka Mary Magdalene ke bapli banadu kata ka poru ka Mary Magdalene kala yo ken ya kata ka jing lai doid na kita gi borksui borkrei baru na kita gi bor ki batte ya ka hangne sla perthei Yeshaying jong Nicodemus pade ula kuslai maroi baru kadon kata ka jing ngaurem namarba umla ban be ya kita gi ksut ikrei na po jong ka Mary te hangta ula don kata ka jing le rain ruba kat utau nong hikai ba paunam hapo ka pernam ma umla ban be wat kita gi ksoi ka mentai ayu yu u ba un ngai yu bleiru te hangta kata ka jing ngau rem ru kalapen po ya kata ka jing long jung u kum utau rong ba leng do jongki te hedin kita ki eki boro la ya i ba ka por khrong khajana jong Matthias kaladei na kita ki pait nok jong shnong jong kata ka nong ba te kata ka por Simon bot Andrew ki badei sipara kidang ya site ne bar Matthias naga dau ba kim kwa ban siwe kata ka bai khajana dei namar ba Dominos badai pej kata ka nong ba ula palat ya jing gasam jongki ban siu khajana dei namar ba kadon kata ka kam private ba ka jing gasam jong Simon Andrew kadon jing ya dei bar Dominos takadau Dominos ula palat ya ki te haba khadu Matthias ru ban siu un ban palat ya ki naga khajana den rei wala ka taru kadon kata ka jing ngawin apo mesim jong Matthias yo le se ki thong te hadin nang ta Matthias ulalej hajir long ulalej mi syaka kamra jong Dominos ban krensha ya kata yo le se Andrew la ne Simon ki thoken rei hang ne Dominos ong ba kadesisya kadon kata ka jing ya dai ba sop jong u bat Simon ma bat ka jing kesem jong u namar ba Dominos upha kam yo Andrew ba un spy ya ki ju khnang ba ladadon kono kajing pelan bahari jong gijiu yaki Roman te udai Simon ken ban ajing tip syau Dominos takadau Dominos upelait na yu na kajing siu khajana te haba Simon ulait na kata kajing siu khajana kumta ulalit enjoy ken kata kapisa jong ban leit di ban leit bam baru ban mujaken bat kita ki pranong tong da kha jong Tiu Andrew pade anda haba lia I kata ka jinglong jon man jong ulas danggen ba perkhat balai ba ulang kumne sakawai ru uladon kata ka kurim hayeng balai perkhat na ka banta jong ka yang kasam te kumba ka Mary Magdalene ru kala yo ya kata ka jingpen khia na Jisu Kris kumta kelas dang ban la yarap kam ya kita para marjan jongka
Hadian anda ba kala mi sipo yo po han uni u Farisi u bakerteng u Rabai Yosef ulu yo iya ka bar ula lenga kumno ba kayo ya kata ka jingkhia namar ba kata por ba kilen be ya kita ki ksut ikrai na po jangka ma ur udan lang de kum ta marmar ula le yathu ha Nicodemus bar Nicodemus pede ula lenga bantip ya kata kumno ba kita ki ksut ila phet na po jangka de hadian pede Nicodemus ula le ha uni urang ba lang do shu jongki ban panjing tip kin na u lane ban yathu ru ya u ba kata ka briu ko ba ula be ya kita ksut na po jangka kala yo ya kata ka jingkhia bat sakaweru Nicodemus u kwa ban le ya kata ka jing wat benia syapang jongka kumno ba kita ki ksut ki phet na po jangka bat lada Nicodemus u yo ya kata ka jing tip ba kita ki ksut ki phet ha kata ka jing be jong u kamon ba kata ka niam jongki ka ba kingen kadan sisya kata ka bor ba ublei u ai ki wat hadu ba ki ksut ikrai ru ki kongo anda ba kila hukum ban be yaki ti anda ba uni orang ba lang do jongki ulai osngau ya kata ka jing phala kumta ula ailat ya Nicodemus ba unle ya kata ka jing wat benia lane ya kata ka research te kumbala syai Nicodemus klempen slem ula le yakendu bat ka Mary pada anda ba yakendu bat ka ula khat ya ka kerteng ka bagi syai khat ka lilid rai anda ba ka Mary kala ya osngau kalau ang ba kam ju ngap syu ya kata ka kerteng barim jongka kumba ka de ka lilid rai menta kalili kalau ang ba ka de ka Mary ba nadu dang khai ka mi pa jongka ki khat be ya ka Mary Magdalene te hangta u Nicodemus su ula kli ka bakas ngau kumno nadu kata ka sngi ke ba ulawan jengo ya kata ka jaka sa jongka ba ula be ita iksun te ka ngau long kumno ke menta hato kala lai duit shisha mo na kita iksun ten rei ka Mary pade kalau ang u ba umdai ma u bala yarap ya ka bon be ita iksun rei udon da uwe pade tau briu bala kata ya ka bat kita ki borjing dum bat kita ki jingte ya ka baro kilap hedhi padang ni Nicodemus ula lenga ken bat ula kwa ru bantim u ei mau tau briu ndai ke Mary pade kalau ang u pamakar kam ju iyo tau briu meno bat ru kam ju itu yo meno bat ya ka kerteng jong uru kam tip hire bau deu ei te hang ta ka Mary ru kala phet na nang ta da jaka bat Nicodemus ru ula lenga ken ba u ei tau briu te ya ka ba mentangin ya phai se ka story jong ka Mary hagi pormenswa bana ka ei ka daw ba kita ki borjing dom ki borksut ki alat ken ban kem ya ka kadai na ka daw ba nadu ba ka la syale bejan kala du no ya kata ka jing long soti jong ka kala du ru ya kata ka jing jong ka jing ngau rem ka jing ngau po ha kata ka jing jenjar ka jing khuslai suki kita ki borjing dom ubamman ule yo alat ken ban rum po jong ka pada anda haba ka Mary kam la syu ban yele bar kita ki borjing dom kapen kelana sendon ru ya kata ka kerteng bakerpang bakentang bala pen khamti ha kerteng bala ai dau bule ya ka ma ka Mary Magdalene ha bala khat kerteng ya ka ti hadin kata ka jing syarem no jongka kapen kelana syakalilit namar ba ka snau thu ya lade ba kata ka kerteng ke bakenja bale kam don hok syu ban khat ya ka kumba ka de ka khun jong bale namar bale ba kalangan ha kita ki jing penrem ki ba ya hap syu tiada nak kata kau ken ka Mary ru suki kala nang jot hakata ka jinglong men wat kumju ru hakata ka jinglong men sim jongka wat hadin ru wat tang bandua yo bulai ru kam la syu ten rei wala da ka Mary kala long kum taru ka briu ka badi ka babam tang ba hatrai jong udo not jongka idang don hi tai pliat ding ibarang tension ibarang ajing saya ka bakata ka de ka jinget jongka bakata ka jinget jongka ru kalong kum utau sembai berit bat kadang yaikan mau yo boleh bat ya kita ki por baladem bau ku pajong ka uju hikaya ka kumno banduwai dede na kane ka daw ka jinglong sakama jongka bakarang ap khmi lenti yo taw no pangkhia no pan em jongka de uji suru ubade khonu boleh bat udai ru ublei uyu asngau ka nya ta ka jing sempap jongka meri ta ka daw hakata ka jingkur lat jongka uji suru lawan kata ya ka ti jongka baru la ong ba kane ka khuri bat kane ka wan kam dei ka jong phi meri te to mentangin ya phai biang saka khana te ka sngi ka ya ka tayo ban rakhe ya ka sabat jongki ka lopoi ban kan mau ya kata ka jing pendep jong uble ya kita ki jing thau jong ubara khabaneng bat akhando bat kumju ru ban kan mau ya ka exodus ya kata ka jing lai lut jong ki jiu na kata ka jing syata marau ha kita ki nong ije bat kumju ru na kata ka jing ya sakama na rikhlau bakila yo biang ru ya kata ka ri ka ba uble ula kular ya ki
Te kumta borok kiju kilaya pan kre ya kata kasngi berkumju reki ap kemi lenti bau bele udon lang rengkat bat ki hapo ying hapo asam jongki berkumju ru kila khot kila wer ya kita ki perlok projor ki bayeng asam ki pramarjan marpa bat ki bayej bathon jongki bakin ya don lang hakata kemi ban rakhe ken ya kata ka jing le bha ya kata ka jing subon bat ka jing sen e jong bele te kameri ru kalapan kre ya kata kasngi bat kumta shiphang ru kita ki perlok projor jongka kilawan bat hangne Barnabas ane la ban ong bau Barnabi bat kasula ka bamatla kilawan si yang jong kameri bat shiphang hadin ru Jacob ubarit ki ang u small James ma bat Utadius ru kilale rung hapo ka ying jong kameri bat shiphang katba kidang ya pankra Jisu lawan tien na jingkhang jongka bat hangta kameri ru kala khot yu uspo yeng bat aswa bakin sedang ya kataka niam jongki ma ya kataka jingrak he jongki Jisu ulang haka menta meri hilala ban sim ya kataka jing dua jongki namar ba kane kade ge yeng jongki terus sedang dama phi ya kataka jing duai bat ngin sngap mangiken te hangta kameri ru kala sedang ya kataka jing dua jongka bat kabor jong umen sim ru kadba kanang keren ulang pendap-pendap kinyaka berkejing kemen kelawan haka. Tenrei ke bas ngeusi pada ban yoi bau Matthias ubapli umdon parlok baru umdon bahing hasam ban rakhe lang rengkat ya kata sabat teh ka bakhadu unhab ban rakhe meroi bar uniuk sau jonggu te kejing keli kalang balai bau Matthias unhab ban sa marwai te kumbal ang haswa jong kani bau Matthias udai unong krong khajana batrei na kabanta jong kiraman ubakhrong ya kita ki prari prajat benriu jonggu tekane ka kam ka bau tre ka pan i ba ulong kum utau ing khong silang mat bau shet kala ya ki parado prasnam jonggu te de kane ka kam jonggu war kita ki bahia ngasam jonggu ki isi u ki labe u ne yeng baru kim kam sundan hiru bau deu khon jongki war kita ki prasnang prathau jonggu ki la kanta ju te ka ba khadu ba pli un ha pan sa marwei Tesusu kijingjia ki basngausi ngiyo kata kamin bagi rakhe ka saban bala trai palat ke jingdok ke jingkeru hakaying jong Simon Petrus teu bapli un hapan penkhen ya kata ke jinglong khuat baru kumju ya ke jinglong kentang jong kata ka sngi ba umban se un haban leitong dok khabe hakata kamin bagi rakhe ya kata ka sngi de na ka dau ba ukwa ban siu ya ka bayram ya ki tax ba kumju ru ya ki jingdan kam jong ke yang kasam jonggu te hakata ka jing penkhen jong u ya kata ka sngi kentang jongki kumta ka kurim jong u ke Eden kala ngausi hadu kata-kata tangbau bapli Petrus unle kumdo hakajing bomanse un haban thambet ya kata ka sang tenrei ke bas ngausi shishu kalong ba wat lada Petrus ula pulut por boro shimet bantong dok kharu henrei uklam yo watang iwe padanda ba ula pha shiyeng ka kurim jong u kalamai namarba kampoi res kata ka jingle jong u basa kawairu wala penkhen ya kasngi kentang ka bau blai ula ayaki kumta kala dumang hadu kata-kata yo tehrin kata kasngi ka ya jong ka jingrakhe jongki ka sabat teu jisuru ula sa marwei shaba jingai na gibriu shaba khampaji na ka shnong ka thau mat kumbala shai ka ne ka khanarit ka ba kerteng ka Abigail kala le shangkai ya kata ka jaka ban kansan kala lapru ya kata ka jaka sa jong jisu tangba kata kopor uklemdan te anda haba kalau i ya kita kitiar gitar ki bau pandan kam ke itanat yaki te kumta kala le kai bat ki bat shiphang ru jisu lawan na kajing ba marat jongo bat ka Abigail ru kala ri na ba khampaji bat shiphang anda haba jisu le i yaka te makaru wud kala phet bak sheyeng te kumbala shai padel ya i ba ka Abigail kala yalam lang rengkan bat uporlok jongka ubakrateng Joshua bat anda kila poi ka jaka sa jong jisu ru la khos ngabhayaki syakata kajaka jongu bar kata koporu ujisu ula ai khuble ya ka Abigail namarba porba kawan menin ka klem ra watang iwe itiar jongu kumta ula senang ya ka bakandai ban long baik kumne tat hadu bakanda kut ken kata karta ka sengi jongka ne slapar thei bar kata koporu ujisu ula ai bam yaki ula ai de kita kisa bat makiru anda haba kila de ban bam kumta kila phetna na kata kajaka tenrei kumba menstep pede kadbau jisu dang yo thiak lengai ka Abigail baru Joshua kilaya lam lang rengkan bar kita ki perlok jongki nasionong teu jisu ruwud un haban ki bad anda habau la ki ula kli ki bagi tren ban yarap kam badu te makiru kila manjur te hakata kejing yarap kam jongki badu jisu ru ula sneng ula kraw yaki
Badu jisu ru ula keli bagi kan mau ne ya kata ka jing duai ke bagi khot ke shima. Kata ka jing duai la lam na ka Deuteronomy ke lanang ke banriu ka khot ke balai ter hadu ke bakhandai. Pada kani ke jing duai jisu ula hikaya ki ba kindai ban kan mau ya kata ka jing kular jong belai na ka banta jong Israel ki badai ki khon jong Jacob. Bar kumjuru kindai ban kan mau ba ublei udai uwe bar udai ru ujo. Pasal kawairu ki ba ublei ula hikaya kita ki kumigi apartemen jongki makiru kindai ban hikaya ya kita ki khon ki ksiu baru ya kita ki pateng jongki ki bawan hadian jongki bar kita ki khon ki kti jongki ki babot nadian jongki ru bakindai ban kan mau ya kita ki jingsneng ki jingkular jong ublei halaka long renjeng jongki tak hadu kasngi jong ke jingyap jongki bat omdei tang ya kataru hanrei kindai ban tho ya kata ka ktien jong ublei haki ying jongki namarba ke ketien jong belai kadon gabor ke bala ban pendiem baru kadon gabor ke bala ban yada naki nongshun baru jisuru anda baule I bagi tagi kena rit ki bapli ki nang menduai kata ke jing duai shima kalapan ya kemen sim kedono jong kalapan kemen ru hadu kata bat ka jingkeli kalong balai pade ukumen anda baule I kumne bat ngatharai sibuk perlok ngashu ainuk sama sibuk lada mapiru lada kita ki khon ki kti jong pi ki persa ki ksiu jong pi kinang ban penyadai bat uji sukris kinang ban duai kinang ban yoro yautrai ngatharai ke ju ki jing sngau kawan api tang ba ka jingkeli ke basalandet jang kane balai pade phi sngau kumta na ke ei kadau te yakane ngam kwa ban bata ya phi nrei ngan ailat ya phi ba phin perkhat hi na ke ei kadau perkhat hi perlok mat yakoba menta ka sengiru ngahaban penkut hangne perlok ki parabangan tengin sekendu pada haki banta ban sawan la syai la ne isngi khublai shibun khublai shi jarngo